jing puli nak siti jong ucakop bakhut kalenong kabaning kong kadikot kabaning kong hadu bakhat wei ujakob sakri ublai bat jong utrai Jesu Kris ha ki khat arjat ki baha ka jing phatwir ka jing khublai to nyeo bakalong baro ka jing kemen ko para bangai haba phingat ha ki jing tanju baharu kom na ba phitep ba ka jing tanju ya ka jing ngat jong phi ka penmi ya ka jing ya sha ai ba ka jing ya sha kan trai kampura khnang ma phindup janai bat pura baha klem duna e Yesu Nadaw no na piu don kamya ka jing start ayon panaw blay ba ay kalod ya ki brio baro bat klem da benod bat un ay ka hau Henry to on pan da ka jing ya klem artatien ai namar utaw ba artatien ulong kum ka jing at phlong ka duriaw ka basya pensat kenting bat sya kandat hakal namar kum utaw brio day ban kami lenti bau ubriu ba arjimut ban ubom ya ini haki eke baro on yo pediang ai nautrai ai bau para bangai ubarit jinglong unsau kemen ha ka jingken tiu burom ya u ban ubarus pa ha ka jing penja burom ya u namar bakum u sentiu jong uplang un satelorno nabaka sngi kami lemat ka jing shit kerang jongka bat ka penter khong yau plang usentiu jong u uslor bat ka jing itanat jong u kalibrong no kom taru urus pa unsa telor no hapdeng ki jing bes spa jong u kaktien jong utrai kasam basis pa khat kendai pen i hangai ka jing smulem ko trai pangandup em haswa bangan sya pendem ngalasa kama Henry menta ngareke ka ktien jong me pen i hangai ka jing smulem ko trai pangandup em melong babha bat mele ya ka babha tu kai hangai ki an jong me pen i hangai ka jing smulem ko trai pangandup em kalong ka babha nga ban sya pendem nang bangandup jeb yaki an jong mi ban i hangai ka jing sulem ko trai bangandup em ka ai na ka sintor jong mi ka kham kordor hanga ban ya ka jing bun ka rupa bat ka ksiar ban i hangai ka jing sulem ko trai bangandup em ko trai ngatep bakirai jong mi kilong ki badai wat langa sya pendem melong ubahom pan i hangai ka jing solem ko trai bangandup em do ka jing bis ai jong me kan pentengan nga da ka jing kular jong me halau syakri pan i hangai ka jing solem ko trai bangandup em ka jing puli na gospel bakhut kat kum Markus kalenong ka bapra ka khot ka bakhat wei adu bakhat lai ki Farisi gilawan bat kilas dang banetainya baru Jisu kita pana u kita kashin na pineng bantan jo u ti ula ujur halaka mensim bat ula ong balay kani kapateng banriyo kawat ya kadak kashin sisya nga ong api enom ay kano kadak kashin hakani kapateng banriyo bat ula ino iki bat endaw laki biang hakalin ulalit sa siliang kaduriyaw. Ke gospel jong try.